ban samla ka ri ka jong ngi. Ki khmat jong ngi ki phai lut sha phi. Ka kyrteng ka jong nga ka long Kong Alverine, bad ka jait jong nga dei jait Dkhar. Ka jingrwai shaphang ki samla ka ri ka dei kaba nga la thaw bad nga la thoh hi. Haba nga thoh ïa kane ka jingrwai, ka don ka jingeh ïa nga. Namar ka jingkren ka jong nga, ka jingkwah ka jong nga ba ngan kyntu ïa ki khynnah samla ka long kaba bun haduh katta katta. Dei kumno ngan thoh lut ïa kata baroh ha ki lai dkhot bad ki saw dkhot. Kumta nga shem jingeh, kumta nga dei ban pyrkhat ki kyntien aïu ba ngan buh ban kit ïa ka jingmut. Kiei ki sentence kiba ngan pynïaid, ki jingpynïahap tar bad dei ki line ruh nga dei ban pyrkhat. Te ka don ki jingeh hangta bad nga hap ban pyrkhat bha khnang ba ki kyntien kiba ngan thoh ha kane ka jingrwai kin long ki kyntien kiba kit jingmut bad ïa kiba pynshai ha ki nongsngap ïa ka jingrwai ïa kaei kaba nga kwah ban kren lyngba kane ka jingrwai kaba nga thoh shaphang ki khynnah samla. Nongrim babha ba la tei naduh hyndai. Pateng jong phi wat phai kan jah rngai. Bad kito ki kyntien lei lei kiba ong, pynkhlaiñ la ka met, shut la ka jabieng. Pynkhlaiñ la met, shut la ka jabieng, jingeh kin wan hynrei wat nym tieng. Kato te kaba nga da kwah, nga da wad ïa ki kyntien shisha, namar ki long ki kyntien kiba donkam. Ba haba ngi khreh kot ngi dei ban pyrkhat ruh ïa ka met. Bad ka jing, haba ngi don ka met kaba khlaiñ pat de, ngi dei ban pyndonkam ïa ka jabieng kaba ngi don. Kumta kine ar tylli ki dei ban trei lang, ka met kaba khlaiñ bad ka jingmut, ka jingpyrkhat, ka jabieng kaba nep. Haba pule ne haba phi trei, bor ba phi dei ban sei lawei ban. Ïa ka jingïadei ka jong nga bad ki khynnah samla ka long kaba jan bha haduh katta katta. Bad nga ïohi ba ka jingim ki khynnah samla ka long kaba i don jingkyrmen ïa ka ri. Hynrei nga ïohi ba dang duna te ka jingpynshlur ïa ki khynnah samla. Ka dang donkam ïa ka jingpynshlur, ka jingpynïarap ïa ki ba kin kiew shaneng. Ki don ka jabieng kaba nep, ka ryndang kaba biang, bad ki don ki sap kiba pher bapher. Bad lada ki ïoh ban pyndonkam hok ïa kine ki sap, ka jingstad kaba ki don, lehse ka ri ka jong ngi kan kylla dur bak dur bak. Kumta nga don ka jingkyrmen ïa ki samla ki jong ka ri, kynthei bad shynrang. Namar ki long kiba stad. Hynrei ki don pat kiba pdeng jong ki kibym ïoh lad ban pyntbit ïa lade. Ki don ki sap kiba pher bapher ruh. Kim don kita ki platform kiba ki lah ban pynmih madan ïa kata ka jingstad ka jong ki. Te hynrei namar kata nga kwah eh ki khynnah samla ba kin tur shaphrang. Ki don ka bor lada ki mon. Bad kum ngi kiba la san ruh, ka donkam ka jingpynshlur ïa ki. Ngi dei ban peit ïa kiei kiei kiba bha kiba don ïa ki khynnah samla. Dei namar ma ki kiban tei ïa ka lawei jong ka jaitbynriew baroh. Lada ki kham minot, ki kham trei shitom, kin long kiba ryngkat dor bad kito ki briew kiba stad ha ka ri India baroh kawei. Ki stad haduh katta katta. Ngin ïohi ba kine ki khynnah kiba trei shitom, kiba trei minot, ki kiew ha ka jingim. Ym don ba lah ban khang lada ki minot, lada ki pynlut ïa ka sngi ka por ka jong ki ha kaba ki leh shisha ïa la ka jong ka kamram. Nga kwah eh ba ki khynnah samla jong ngi kin kiew shaphrang. Ka jingangnud ka jong nga ka long ba ki kmie ki kpa ruh kin pynshlur ïa ki jong ki khun, kin ai lad, kin plie lad plie lynti. Ka jingtrei shitom ka wanrah ïa ka bainong. Trei haba ngi dang dei ban trei, pule haba dang dei ban pule. Ka don ka por kiei kiei baroh. Kumta ka jingkyrmen ka jong nga ka long ba ki khynnah samla ki don ka lawei kaba phyrnai. Tang ba ka jingminot ka long kaba donkam eh, ka jingtrei shitom bad ka jingkut jingmut. Haba pule ne haba phi trei, bor ba phi dei ban Ban ym kynran dien, shisien haba ngi la jam ïa la ka kjat shakhmat, ngin ïa tur shakhmat, ki jingeh kiba la thoh ha kato ka jingrwai kin wan. Hynrei wat ai ba kine ki jingeh kin khanglad ïa ka jingïaid ka jong ngi ba ngin tur shaphrang. Mano ban khanglad ïa u briew haba u kwah ban tur shakhmat? Ym don kano kano kaba lah ban khanglad. Dei tang ka jingkut jingmut bad ka jingtrei shitom kaban lam ïa ki sha ka lynti jong ka nam bad ka burom. Kumta nga ai kane ka jingai mynsiem ïa ki lyngba kane ka jingrwai ba kim dei ban kynran dien, dei ba ki nang tur shakhmat, la ka long ha ka jingpule, la ka long ha ki kam, lane ha kano kano ka jingkwah ka jong ki ba kin kiew ha ki kyrdan kiba shalor jong ka jingim, kin trei minot, kata kaba donkam eh bad ka jingkut jingmut kaba skhem. Bad nga thoh ïa kane ka jingrwai ruh kyrpang na ka bynta ki khun samla kynthei bad shynrang ba ki nang kiew shaphrang, ki nang kynjoh ïa ki nam bad ki burom kiba kham hajrong.